ha ka jingle khanra jongki pulit yaki jaka ki baha phapo ka Kashmira police station kapadon marjan bat kan nong ba Mumbai bat kilayo ban lap yaka we ka jaka khaii met ka bala long trai jaka actress Anushka ha ka ba ki pulit kila kemno yaka neka actress ka ba sapois nem karta ka Anushka Moni Mohandas ka bala don kti ban pyniaid yaka ta ka kam khaii met phapo kata ka jaka bat kala pynbor ro yaki we pat ki actress bantrai hakani ka kambian we uhe sarkar ulai ka jingte phalor kane bat hakata kapor baki pulit ki lek khanra ki layo ban pelaj je babun ngut ki actress ki balatrai haki arteli ki TV serial bat ki film Bengali ya kane ka actress ka bala sakem ka Anushka Moni Mohandas la pengat ha ka mukut tuma ka payadei bat ka kam khaii breu ki pulit ki layatu ba ki dang poket ki we pat ki breu ki dalal bat ya ka network ka badon saden jongkane kakam bian katkum ka jia thu jong ki he pulit ya kane kakam runar la pyniaid na panta ki klain ki barus pa ne ki ba ponam ka actress ka badun ti banle ya kane kakam kum kan nong pyniaid ka dei ka ba hakmatam nalor ka Anushka duna ya ka at pongut ki wepat ki bala sakem ka ba kan thup ya ki trai ki manager bat ki nong trai jong kata ka jaka kane ka actress Anushka Moni Mohandas ka ba sapois nam karta kadai ka actress ka balatip kajba kum ka mundas kane kadai ka actress Bengali bat ka model barim ka balapau nambha namar bakal ak haki benta bahakmat jongki film Bengali ka balatip kerteng kum ka lufar kane actress ka balapau nambha haki babunjat khatam haki musik video hakaba kalayo banasim benta bat u honi sing umika sing bat ringkat ru unong ruai bapau nam jongki film Hindi ne ka Bollywood udit narayan menta kane ka actress ka don hakajing shabishar bat ki pulit ki dang thoket la dang don em saki we pat ki badonti halor kane ka kamrunar tangkine ki video ko ble shibon yen sekendu pat haki we pat ki video ki ba kum kine